Hello perlo ngapdeng sumbai pi shaka di YouTube channel ga jonga bat ngai ku play gitu ba page ke di video ga jonga bat ki bom shimla ban page lu kumju te ga ni ga por bam tangan le ya ka way ka reaction video ka bala wai daki kunhat barit bat kumju ki samla ki bla shiman talang ga ni jingwai hoi ka kerteng jonga ni ga jingwai ka bang le reaction ka ni ga por ka bam ta ka de mensim badanglung kabalo upload haka YouTube channel kabal kerteng kids taruri choir nongstoin kade kadon shakti ki time was mo barong itip tingai kublay ya ki producer bat kumjuru ya ki nong shibenta kamdami tu ki hap ki berit khna ki don hange ki bala kila wai shisha kai ke baki ki wai kalong ba sotanat hadu kata kabangam la shu ban batai ya ka jing start ka jungi ka jing trim ka jungi ban wai baki le yo sha yo ta urndam ba siang bo bleul ai ki ka sap ka phong tingar nga ka khukar do ka ni ka por ha ka juga por baki ke nang ya chaprang but nga kerparu ya ki parlok ki bapet ya ka ni ka video bat kumjuru ba fin ngan bo ye ka link haka description ga jonga ba fila aruban support lem yaki ban krishan lem yaki ba kinang la shu ban binni yaki video ki ba khamsu tna chu ba ngi la ban sngo ban snga te ga ni ga por ka bam da klem da pen slam shu ngin le no ya ka reaction dan ngin pet no ngin snap no ikani ka ya ga ni ga jingwai hadu kat no ka sutna ye kitu ki bala pet ki bala snap nadu menen menci singiru pilak ban pet yang kani kapor pilak ban pet arsen license ru kalongi bat pilak ru ban keshan ni kani ka YouTube channel ka jong haru komshu te shisundana kani kapor ngin ya no ban pet kani ka video temta shisundan ngin pointer kani ka video ban snap ya ga hadukan no ka sutenat kani ka jingwai ya ka expression dari karkom nang ban ak ini kena inang pa ban express ni kajing semua melung kata ke sur jiwai kebal wai ni ikun hab kena kajing wai keba kata shisha hadu kata bailap berwai na du ka donut ka mensem ke jungi ke bailap penmi shabar kamu pelang lung berjangam ma ngin net hau jisu bangin sangin yaim tu ni sekma la jingat uji sungin san ngin yaim la kalinti ka juang ngim ting ngin yang langi o kasur ka melody ngau mo ka melody ka don sha ka melody ka ba ila wai sha na du ka don ka joki gejimut kaba ya ka khamat ka bangim la bani I ya ka bangim la shu bani I henrei udon pat sa wei uta udei uta udei jisu uban yalam yangi
pila ban clear kan ka por wei tau nong ele jungi ma lakathma gajur nginyeng banile kani ga jingwai ka bakya theo hadu kata kata langi mat shibun gi jinge lenti ga jingum ga jungi ka ba man na ga sngi nre nginyeng bat ngin ya yele hadu banda jok Sangat baik dia hello agas iskun ya pu sama ki baro kalau ke ini basno tenan laki kena ki yo panirwai hakum kini ki judging wai ka bakum juru ko bang akwa panitu kani ko pol kalong ba ka de ka gospel song no ka de ka jingwai niam ba ka ba long ru ka ba kentu ka ba aimen sim yangi ki samlar kumju yaki hep barit kumju yaki he kisan kumju yaki rangba kumju ba la dengi dan kanu ka jinge ka jingem ka jungi ngidei ban shong sa haju ngidei ban yele shitom bat yaki bat da ka jishanya hauta ublei jungi kalong sha ka ek bas nutanat ban yok snow yaka sur ka ba mi na ki kun hep barit bat kumjuru naki samla kibala dan bentala kenika jingwai mensim badang long itu blay undang kerku undang petinenti ke jingim jompi ki kun habaret kumju ki samla ba pinang la suban ruai ki jingruai ki ba snobang ki ba snotiang ba blay ka ba blay ula ai pi ka sap ka pong ka ba pin la ban ruai hadu ka ni ka jingwai ka ba kata shisha ya paro ki ba snap nga isha ba ki ba pun ki briu ba ki sap ki jingwai ki ong sha ka ba snotana sha ka ba kata sha du kata ka ba don jimot ka ba aimen simingi we pai we hoi dengan es kam ba pi baro pin kershani kanika ya kanika channel jongar kumju ba pinang kershani kanika channel jongar kumju ba ngaru ba nga lalaka kalong ka ba biang ganang le shu ki we ki video ba le reaction de hoi kanika ka fast reaction video ka jonga lalaka long ka ba fi snotanat pilapan share ban like ba subscribe we channel jonga